ngila ban mentang ngila ban bet do sumbai direct do ngila ban bet sumbai kami kum shibenta ban aji kai gi khna school ha ka be dei bat kum no ban thungi gi jat chur jirngam bat kiwe ki bala ban tei ka makot ka khya na kalyang ka school umed secondary school ribhoi district menta ka sngi ka nyau tere u yayong arjar apuar kalaple ka kper thung chur ka bala tip kum ka kitchen garden ka ban long ru kum ka wein ni subject ban hi kai khna school ban tip bat pene pensa ekrap karyang pada kecuk kapor nak kalian kinang penyat jika tiga skul kelaburu ika keper bantung bat ban sarai ke sembai ding kaban nongru kum shibenta ban aji kai kena skul kum no ban penek pensa iki ding kese bat ban sumari ke mei mariang ya kini ke keper thung ding la yo jingarap nak sorkar India limban ke scheme school nursery yojana lawan ban play kini ke keper do MDC ko umroi constituency uba rangkin sai kharbuki ha ke jinga don ringkat ki officer nak tanat forest ki rang ba bat ki kini ba jong ki kena skul kumuwi ni kinoy kay o bala ay kay hangni po rin hoy palat yaki khataw taligi sinam ngadap di smo ubuk fa ka ba inayo ban demonstrate ya ka sepang ni kitchen garden po jong ni ka school ti ka jingdon kami jong ka kitchen garden kalong ko kam hadu kata-kata hi kabening kong kalong ba iyo iki jhur ba fresh nak pela jong bat ke baar kalong ba ka jabing sungi hi ka ngej ba ka pediang ba kini ki jhur kini ka khuy ki suba ki ba om sim la ada wai ki ba om sim la ai la da ki ba thir yo ngina ba nong artin ya ki ba mi bi ki bri ki la ba ai ki ki da wa ti ki ki ba nyo nak pela jong kalong ba dan kam hadu ka ta ka ba ni smoke comment ke mesim menyuhun ban bam ke baar kalong ba bat ke balai kalong ba ngilai ban thit ki nomor hoi la da ngilon ki pisa Henry kajing don padah pela jong hak kuar bangi bamja akan nugo kuar ngila betet ini nakpo pela jong bat ngila ban bam hak lem direct di ka kubor junga nakam ta ki wei pat hoi ni don hang ni po ri bhoi ha ka ba ni don pun ba ki jing bang jing di ba ni don bu akan ki jaka ka ba pahu pai adu kata ta ka bangi tang subret ikinu kan jing thum kila aman nrei ngalap ba mentang la stang banduna ikini ki kenja jing bam jungi kibate kamet di ngasudi ba kani ka kitchen ka dani ka de ko wei kong san ba ka kam hadu kata ta akaba ni kwa ba lakum ni ko wei ke ying la dangi don ni kan kam pas Jenga de Genesius Lamre shongsa ani po meji bat shong Boston Akarteng jonga de plus cita laurinya masong asa ha umet ba ka shong kelas 10 don kiper jani uda kidon kini te kila yarap sibun hi yangi ba nila ban lek chit ni tam kendong mo kayo ba hat kam dabyang palat kata kumdeng sot te lidon kini kiche garden te yarap sibun ke ni bangin shu kej bit na po per jungi hi bangin ya simu chi bam tu ngi lak thit man lak ni bisa và jing yo i jonga tela da kem kisbo tharai ki chur kem num he namar ba ki kham siam jing jar mo ba kin he nang no kin yo bam ki jing thoro kilo ni hibreu hi nang no kin yo bam ada ki don ka sbo ba te ki kham bun ka jing bam kloi ban he ban san bat ada ngi ai dawai ro ka biang hi tang ba kham ba bat lada nyim ai dawai mar ngin yo ki chur ki ba fresh na ai men sim ki para khna school ba kin ya yo inuk sa bangi ro ngilong tangkum di kena school wala da ngilong ki kena school ke badang riat handrai ni pin inuk sa da ka bangi le kum ne yin yo jing mentoy wala da ngidon hayeng ro yin le hakane karukom nang ba yin yo e ki chur ki ba fresh ada kim dam jaka hayeng pila ban le hakanu kanu ka bantaru da ka ba pin thung haki sunduk do kha ane kin chna da ki jing chna ayu ro kalong